Kum shi bynta ka jingrakhe ïa ka International Women's Day ha ka 8 tarik u Lber 2025, ka District Hub for Empowerment of Women ryngkat ka jingïatreilang ka West Jaintia Hills District Police ki la pynlong ïa ka rally ñiah arshaka ha Jowai, kaba la sdang na phyllaw ka District Library Mynthong. Ïa kane ka rally ñiah arshaka la kaweh lama da ka Kong C Lyngdoh, Additional Superintendent of Police, West Jaintia Hills District, ha kaba la pynkut ha madan Wahriong Mihmyntdu. Ha kane ka rally ñiah arshaka ki kynthei ki la ïa mih ryntih ban pyndon burom ïa kane ka sngi kyrpang jong ki ryngkat ka jingsynran lang ki shynrang ha shi lynter ka lynti lyngba ka tyndong jingsawa kiba la pynsngewthuh ïa ka bor ba la pynkup ha ki kynthei khynnah bad ki longkmie ha ka imlang sahlang. Nga kyntu jur khamtam ïa waroh ki hapoh kane ka state ka yong i khamtam. Kamwa tip ïa uto kane ka state yong i ong ki ka state yong ki kynthai lane matrilineal society. Ka pyrthai waroh kawi, nga tharai ka dei kane ka chnong yong i lane ka state ka yong i, nang em ki thaw kiwi ar hapoh ka pyrthai le. Hynrei ka Meghalaya yong i to da che da pawnam ka to ïa ka jingïeit jait cha ka kynthai. Ton pynman i kane ka state ka yong i kam ka role model lane ka u man ka nuksa ïa kawi wan ki bru ha ka pyrthai wa to u tip ïa burom ïa ki kynthai khynnah lane ki manbei. Khnang wa u ïeit wa u pynïoh sa ka pyrthai wa to i ha kane ka ri ka yong i kam da kam i wa to ka ri lane ka state ka yong i ka wa ïeit jait cha kynthai to u tip ïa burom ïa kynthai. Ym to wa u ïoh beiñ lane ym to u ïoh roi ïa kata ka hok ka yong ki. Ton man i kam kata ka theme ka wa da ong wa u ïeit ïa ki kata ka hok, wa u ïeit ïa ki kata ka jingïaryngkat dor wa i, wa u nang pynkyntu ïa ki khnang wa u nang ïeit ki, wa u ïaleh pyrshah ïa kata ka jingeh ka wan ka jingim ka yong i. To ïa join kti lang i lane to ïa snoh kti lang i waroh, wa u nang e bor ïa ki, u nang pynthikna ïa ki, wa to wa u ïeit ki, wa u ïaleh pyrshah ïa kane jingeh. Lane wa u nang ïa snoh kti lang i khnang wa u ïeit u ïada ïa ki na ka jingeh ki wan ka jingim ka yong ki. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.